Pahagani gapor ngadon biang ban yasambat pi na gaktiin ke jong Blei. Haga Jingaiei bat kani ke Jinghikai ka banga ai kum ke Jingpynshai. Ya ki katu ni ki jing snothu bakla na gaktiin ke jong Blei lani ke jing bom shai. Ya ki eki badon kam ki bangi don kam ban snothu bat banda shai. Tinga kwa agani gapor i ka bangan peteng biang ini ke Jinghikai da ka banga keren biak ia gani ke Jingpynshai aga Jingaiei bat ke Jingaiei ke jong Blei. Hagani ke Jinghikai jonga ngakwa bangan Pynshai fi ia gani ke Jingaiei ke jong Blei. Kenang bapin snotho hakanu ke jaka pi yang menta hang no pidon haga bakum kanu ke jaka ngidon hagani ke sngi. Nama teng-teng nda habangi syakri yo Blei. Nda habangi don hagi jaka ki bangim syai. Teng-teng la penyang ingi hagi jaka ki bangim tip. Langi don hagi ya ke jongno. Langi don hagi por ke bukumno. Nama lada pim tip ya ke por. Pi syakri yo Blei syabar na ke tu ke por. Ke penlongi pi bapinum dan Jingaiei. Bat ke jing trai ke jong Blei hagi jing im ke jong pi. So ay nuksai pi hagi ni ke por. Ladangi don agapor telang. Tungin tip kumnungin iban le agapor telang. Ladangi don agapor liur. Tungin tip kumnungin le abang idai agapor liur. Lada pile ki badai ban le agapor liur. Pile agapor telang. Badai ke badai ban le agapor telang pile agapor liur. Pinyo i kata ke jing le jong pi kan tengko bat ki beriu ke bapet je piru. Kin isen ay namar bapi le iki syabar na agapor. Tinga kwa bangan ong ifi agani gapor bapin sngot ho igani. Bamintangi dan haga Jingaiei ke jong Blei ke bakraw. Ban habangi dan hagani ke Jingaiei ke jong Blei. Ngakwa bangan ong biang ifi sikintian agani ke jaka. Bapin sngot ho syai bakani ke Jingaiei ke bau Blei uanra syaga jing im jingi. Mdita mangi ong ngin sungai ke Jingaiei ngin si pediang ke Jingaiei. Henry Blei udara ingi syagani ke dispensation lani syagani ke ya. Bangin im de Jingaiei, bangin perkhat ke Jingaiei, bangin keren de Jingaiei, bangin nget de Jingaiei, bangin tip kadan ayu hagani ke Jingaiei. Tinga kwa ngan penifi ya kani ke Jingaiei ke jong Blei ke bangi don menta. Bapin snot ho bangi don apa ke ya jong ke Jingaiei. Daka banga penipi ya kini ki lightly ki banga don ke bangi don kamban snot ki lightly ki nongrim ki ba khama bapin tip bangi don menta haga Jingaiei. Nganget daka ni kan yarap ban Pynshai fi bangi don menta haga ya jong ke Jingaiei. Lightly kini ka baningkong ka banga kwa ngan penipi lingkot ka banga laju kren bon sin. Henry namar ngakwa bangan da Pynshai pi baro ki bayo sngaw. Bakani kan nongrim kan hikai pi bapin tip bangidon menta haga Jingaiei ke jong Blei. Kabaningkong kabangakwa ngan keren na gani gapor kadai syapang ka hok ke jong Blei. Hi lada fitip bapidana po ka ya jong ke Jingaiei haga ni ke ya jingi. Blei ukwa ban Pynshai yengi banda syai kedar. Lesi gani gani gaba kapapidan gaba banda syai kedar. Lada Pynshai ya gani ngalangan ong pinpoy aga jaka gaba aga Jingaiei bat ke jing syakri Blei. Nama lada Pymsngau tho ba ya gani ke hok Blei. Pinumla setiap ban syakri Blei. Hagani ke ya jong ke Jingaiei. Ka baningkong ka bau Blei kwa bangin sngot ho kadai. Ngan ong beda ketin ke besai. Bangimla Shuh baniang haka hok jong ni. Henry bangin yang bet tang haka hok ke jong Blei. Ngan penipi ke hok ke jong Blei. Bat kumno ba ngimla Shuh baniang haka hok ke jong Blei.
Merbenang haga hok jengi man pensengo bahayo Blei. Henry kumlungi yo igani ga hok jong Blei ga jing em jengi. Tangkat ta kan ya rap ipi pensengo tho bangidana pa ga jing ai ga jong Blei. Tangan pule ipi tanggawi ga kalenong lese tangani ru kalapan syai ipi. Ngini pule biang la ga siti sigi nong rom. Kalenong ga balai. Ga khat ga bar puwai. Tangan dia pule benia igani kat tu ani teligi khat. Ngan pule naga khat ka bar puwai hadu ga khat ka bar pun rio tangin dia pule utha kumno yagane ga haga jo Blei ka bangi yo amanta hagane ga ya jo ga Jingaiei tangin dia pule Henry menta la pau shna ya ka hak u Blei klem ka hukum menta bangi dana ga ya jo ga Jingaiei la pen pau shna ya ka hak u Blei klem ka hukum bala plasai no ikada kata hukum badagi nong itu lupa kata kalong ka hok Blei kepada ke Jingaiei hau Jesus Christ ya kita baro bat kita baro kat ki bangai namar mdan Shuh ke Jingaiei per namar baro ngila lepop bat ngila du leno ya ke buram jo Blei ya ki bala penkesan daga Jingaiei jong uken daga jing spa ka bau Christ Jesus yau bala bu pau u Blei ban long ka Jingpynshai suk daga Jingaiei aga snam jong u da sngap ai ni wong ban pen pau ya ka hok jong u na ka benta ka ba map igi pop ya ki bala le menshua haga Jingaiei sha ka jong Blei ya ka ban pen pau ya ka hok jong u haga ni ka por ka ba menta Sengapa? Ya kapan pen pau ya ka hok jong u hak ni ka por ka bamenta ba unlong ba hok bat uba pengsan ru yo tau badan ka Jingaiei hau Jesu. Pi hak ni ka lenong pi sngau tu shai bo apsu Paul habo thoi ka ni wong. Ka pau sina bamenta ngiyo ka hok ka jong Blei klem ka hukum. Ndai da ka jingla jingi. Ka hok ka jong Blei ka bangiyo ka dai daga Jingaiei. Na ka taga daw ngala pen ipi hagani ka ktian ka jong Blei ba. Dan sipon ba ki brewa do mentag sngi ki bam sngaut hoi gani bangiyo ngida na ka ya jo ka Jingaiei ngidang yang para ka hok la jong. Bara pa pidang yang ka hok la jong. Pinyo ka jing jong pikan klumar. Wap su Paul da keren shai ngani ka lanang ka baship ho. Jong ka siti siki nong rumuang sngap hau ang ka khat ka balai namar haba kilong ki bam tip ya ka hok u Blei nga puli biang ni khat na mga kwa bakan da shai pi namar haba kilong ki bam tip ya ka hok ka jo Blei bat haba ki persyang ban pene ya ka hok la ka jong hi kim shim lapen kongu ila di ha ka hok u Blei namaru Chris ulang ka jingkut ka hukum ia ka balang ka hok ia way po way ubanget. Takadaw nga kwa aga ni ka por ba Jingpynshai. Haga nugurukom ngiyo ia ka ni ka hok ka jong Blei. Ngan puli pi nagaktin ka jong Blei. Fi na pi puli nagaktin ka jong try. Ar korin kalanang kumsan ngin puli kendiat nagadakot ka bakat niyo. Ban ngan sepuluh pat ikut khat ka ba arpu way. Kumta lada weu eru udan hau Jesus Christ ulang ujing tau ubutumai. Ki ru ki berim ki la duno kimi ki baro ki la jalong ki betumai. Khat ba arpu way. Namar yauta ubam shim la tip ya ka pop. Fi u utau bom shim la tip ka pop. Uta uday utry jangi u Jesus Christ. Ulang innocent ubalui ubam jutip ka pop ubam dan pop. La pelong ka pop naga benta jangi. Knang da yo e ta kitian kumno pinyo e ka hok jong Blei ka ong kumne. Yo tau bom shim la tip ka pop la pelong ka pop naga benta jangi.
Kenang ba on penlong yangi ke hok u Blei hau. U Jisu nda wan chini pertai. Uyo I bada ke hok jengi ngim kesan syua kemat jong Blei. Uyo I barok ngila lepop ngila duot leno ke buram jong Blei. Padai na kata kedau u Jisu wan chini ke pertai. Wan yakaban yap halor geding fna. But halor jong geding fna. Nda habau Jisu yam. Kadang kejingnya bujli. Kadang kejingnya bujli bakin jablay. Ke divine exchange lah dah ngabuk dah ketian English. Uya bujli ayu. Ke Bible kong la pelang pop ya una ke bentar jengi. Kamut usim ya ke pop jengi. But u ai dah ke hok ke jablay syaga jeng em jengi. But habangi sim ya ke ni ke hok ke jablay. Haga jeng em jengi ni sim dah ke Jingaiei. But nda piyo iya kani ka Jingaiei haga dok nut jong pi pin sa scout ho iya kani ka hok ka jong Blei baka don bor haga jing im ka jong pi tong ini pule iya kani naga dekat naga siti sigi nong rom kalau nang ka besan haba ukuran sepang ka hok ka jong Blei tong ini pule naga dekat ke ba kat nyau ko angkom ne namar lada daga ta ke jing ringkang jong ta wei ke jing yap ke sin sha dau ta wei kham tam sibun ken kita ki bapdiang ke Jingaiei ke jo ke Jingaiei nga kwa pina yo ita kitien ki bapdiang ye ke Jingaiei jong kata ke Jingaiei bat ke jong kata ke Jingaiei jong ka hok fikani ka hok ne kam dei shu ko bangi yang ka hok la jong rei habangi yo pdiang ye ke Jingaiei jong ke Jingaiei ngi yo ru ye ke gift of righteousness ye ke Jingaiei jong ka hok ban leyu bangin yo senshara ke ni ke jingim dau ta wei u balango Jesus Christ Naga dau fi dan sibon ba ki brio adu mata gisngi ki babon ki yang ha ka hok le jong la ban poi wat siga du beneng ru la ban poi wat siga jing babie go gisngi bangi persyang bani penbiang ye gijing dakata ke jingla jungi bangin la ban kot sebeneng kin mau u Blei uyo I baki hok jungi baro singam dakwa bangan penjerong ni gini namar ngaladep keren siboni gini rei namar bang ngakwa Jingpynshai bangidan mentaga ya ka ba kraw palat ke ya jung Jingaiei ngakwa bangan sipen I pinang ni nagaktin ke jong Blei babin sngot ho ba ka Bible kaladep ong wat nadu ke testament ke berim do prophet Isaiah kalau nang ko ban rifu saw ko dekat ke ba Henry u ong igini kiktin nabangi baro ngila kelalong kum u bom koet bat ki hok jongi baro kilom ke jan ke ba bit dingit ni yap steino baro kum ke slati ki jingbom hok jongi kum ke air ki rong no ingi fi hang ni pin se snut ho banadu ke testament ke berim u Isaiah ula dep ong baki hok jongi kilong kum ke jan ke ba bit dingit ong no na ko kiktin kilong kum ke serdep jat kani ke jan ke babit tingit kadai ke jan ke bam snau tanat ladang keren kani kadai ke jan ke bam mi na ki priu ki ba ma ke bam long bat na din bakila pen khoj ila dia tu ke jan bat kadai ke ba sang bam khoj bala bret ka kan mau ke jinglong jingi ke hok jingi ke lapai shiru shata ke kerdan ha ke ba kamdan shu ke jingi dai baru Blei namaru Blei yo ibada ke hok jingi ngimla shu baniang nakataga daw uwan ban ay kani ka jing ay joga hok nga sa sngotanat ban pule pi ka to siti si kinong rom mentan ka banga pule na mabalay ngayo I badon shibon ki brio ki bampat na sngot ho ya ka to ki ba persyang ban yang ha ka hok la jong bat ki bam sngot ho setia bahadu mentag sngingi da na ya joga jing ay bat abang iyo I ka to ka Jingaiei joga to ka Jingaiei bat ya ka dong ka jing ay ka jing ka gif jong ka hok jong Blei
Pidaka tangi yo ban sin shara kani ga jing em. Nesela ranga kreni ga hok Blei kani ga jing mentoi ga krawi pi pitep nem la dangi pimi yang shu ga hok le jong. Ala da pi yang da ga jingai hapot jong kani ga hok jong Blei. Pi priang u jisu u shimno ga pop jong pi berwai da ga hok jong u pi bat da ga jingai pi priang ga ta ga jing em bang am yang shu ga hok le jong ranga yang ga hok jong Blei. Finio I bo setan unum dan jaka ga jing em jong pi. Pinu iganan ga jing daga ba kraw ga jing im jong fi. Nag daga daw ga shiti shi ki Ephesus kol nang ko benrio. O ab so Paul bu Quran nag ga khat ga shi photer ter wang shimi ga jing ki ngatiar. Pinu puli u pha shimi ga jing ki ngatiar. Wang kum lo wang ha ga khat ba khat saw yang pinu mar ga tabala pan po el ga sin kai ga jing shisha bal bala kieng ga jing da shadam ka hok. Pijak ba ga ga hok ka bangi don ban ga ga breastplate of righteousness. Kani ka jingda shadam joga hok kani ka jingda shadam joga hok de haga shadam haga do not jingi balai namar ngim de shubani yang ga hok lo jong ring in dai la ga jong do not de daga hok ko jong Blei nda fi dai la ga de daga hok ko jong Blei ga ba fi priang daga jingai dan shu ka jingpan ram mi pi o satan la ia ka ban penlong guilty fi pinum dan shu ka jingpan ram haba pi yang haga hok ka jong Blei ki soit kim don bor la fi yang haga hok ka jong Blei ka bod jingdom kan shifting la fi yo I la de ba fi kup ya ga hok ka jong Blei mdei shu ba fi yang daga hok la jong na mala dang yang daga hok la jong ni biang nang tong I duna nang ne ngi biang nang tong I duna nang ne bat nga kwa ngan ong fi meta ga sngi ai bagani ka banga Jingpynshai Shuh ya ka nega Jingaiei kan dei ka ba fisngo tho ning kong shua ba ka Jingaiei ka dei ka ba yalamingi bangin yo ya ka Jingaiei sngo ba ya ka hok ka jo Blei la da pipriang ya ka ta gaktin kan long ka jingmentoi ka ba kraw ka jing im jopi pim kan mau ngala de puli ya waw so Paul ba ukran je pang ka hok jo Blei wong kumno ha ka shiti shi ka Philippine nang ka balai uda ong I gini giktin wong snap ngana puli na ka khat ka ba katno tang ini puli wong ka khat ka ba pra wong ho chi shakain nga nyaw iki baro ba kilang ka jingdo na ta ka jingba kor tam jong ka jingtiap ukres jisu bu try jonga na ka benta jong ungala do no iki baro bangala nyaw syndrome knang mga nyo ukres singa bay gini kiten ba on sham yanga hau ubam don ka hok ka jonga hi kataken ka banaga hukum Henry kata ka banaga jinget hau kris ka hok ka banau Blei da ka jinget lafi yo e ka tama naga sngi kan palong fi papin yo I ba yo e ka hok jo Blei daga jinget te shim daga jinget me naga sngi pudiang yo Jesus Christ pan ma bi ki pop ka jo fi ngamut ba pin la ban le pop heriken mau ha ba shim e ka hok ka jo Blei pin tip e ka ni ga wei ba ka dai ka jingya dai pi ka dai ka jing pen san ni pi ka dai ka ba rap pi ba pin sngo tho ba pi don ha po jong ka jing map e ka jo Blei but what la da pi don na pdeng ki jingele jong ka jing em ki jing klot ki ba bon hare ha ba pi don ni ka hok ka jo Blei ka jing em pi yang ang ta pi ma ai lat yo setan ba wan ra e ka jing pen ram pinum pe chu she na den bala pen kop pi da ka hok ka jo Blei but da ka jing et bat e ka hok ka jo Blei per khat bet e ka hok ka jo Blei ya chikmat what ju yang e ka jing piang jo pi la da pi la ban piang ka no da pi hok ka no da pi la ban imbet ka no what ju yang ang ta na mar la da pi yang ang ta kampoi she ru na mau jisu wan ban yap ka jing yap ka ba kodet shimmi ka ladi ban long ka pop na ka benta jingi ban pelong ka hok ka jo Blei ho tang inu mi yang ka hok la jong ini yang ba ka hok ka jo Blei but hakata ka jing hikai ka banga hikai pi ga ni ka por kan pelong pi pin sngo tho ba ka ba ningkong na ki ni ki lai tli ki nongrem ngi sngo tho ba ha bangi rong shi ga Jingaiei ngi yo ya ka hok jo Blei da ka jingai gangai kala shai ga dare fi ka ka ba ar ka nongrem ha bangi don ha po ka Jingaiei ka jo Blei dapat bahai kita kini kita ki bangala kerana ka voice message ki basha dien min shua tang banamar bangakwa ban Jingpynshai Shuh ipi ya kini ki jing sngo tho bakla nganget bagani ga ni rap ipi mena gisngi ka baar ka bangakwa ngani rap ipi ga ni por ga dei la da fitip ba bidana po ga Jingaiei ka jo Blei ka baar ga dei piyo rung shaga jutang ka batamai piyo rung shaga jutang ka batamai
nagtagadao nga kwa ba kani ka covenant, ka new covenant, ka jutang ga batumay, ka bangala kren bon ba aman shua. Ai kan day ka ba da suit hiet, haga do no chopi. Ngan klip yang ipi minta gisngi, hang no yang minta gisngi, haga no ganong rim. Lada yang sa, aga jutang ga barim. Fia baga Bible ka penan kami ga jutang ka barim. Kam keren ia ka jutang ka bo Blei te baru Noah. Kam keren ia ka jutang ka bo Blei uyete bat u David. Kam keren ia ka jutang ka bo Blei uyete bat mo kiran santali ki jutang ki ba ngiji epek. Kawai gede ki jutang ka jong Noah. Kawai gede ki jutang ka jong Abraham. Kawai gede ki jutang ka jong Moses. Kawai gede ki jutang ka jong David. But kawai gede ki jutang ka babal u Jisu. Kabamot ka jutang ka batamay. Habang nga penon kam la ni habang Bible ka penon kam ya ka jutang ka barim. Walik ong mangan kliap no igani ka testament ka barim but bakam don kam Shuh nga kwa babin sngot hok atuan ni yaki covenant. Ka covenant ka jong Noah kadang kadang long effective. Ka jutang ka jong Abraham ru kadang Ka jutang ka jong David ru kadang trekam. Kamtam lay ka jutang ka batamay. Habang nga kren siya pang ka jutang ka barim. Katkum ka Bible. Ngam kren katkum ka jing ong jong ha. Henry katkum ka Bible. Habang ka kren ni ka jutang ka barim. Ka kren ni ka jutang ka jong Moses. Ka Mosaic covenant ka bagi ong. Hagaktiin English. Ka Mosaic covenant. Ka jutang ka bo Blei wete baru Moses. Kani ka jutang ka long national. Kani ka jutang ka bo wete bat ka judgment Israel. Marabaga Bible ka penon kami ka jutang ka barim. Ka penon kam ya ka jutang ka baru Moses. Naga taga daw na pipuli na ka shiti sheki Hebrew. Ka lenong ka bafra. Tong ini puli kendiat. Naga dekat ka banyaw. Namar lada kataga jutang ka baningkong. Kalalong ka bom duna. Om dalawat jaka ya kabaar. Hang ni finyo kai ka jutang ka baningkong. Napi puli nang ni nagdakhat ka ong iginigiktin. Dakhat ka basan ka ong ki basyakri niyam ka dorba ka serngiyo iki bakinjab neng. Kumbala maham yo Moses daw Blei. Habol sa tao kita ka tabernacle. Na magataw to sumarwa mamenom tao iki barok at bakum kita ka nuksa. Bamen tao iki barok at bakum kita ka nuksa iki balapaniya may tao lom. Henry minta ulayo kabut ka kreni Jisu. Minta ulayo ika kam lingdo ka bakamkor. Kat bakumbo ulong ru uksyang jong ka jutang ka batumay. Jong ka jutang ka bakambahay ka balapanlong ika jingkular ka bakambahay. Daladep usong lada kata ka jutang ka baningkong kamut ka jong Moses kalalong ka bamduna om dalawat jaka ya kabaar lada ka jutang ka baningkong kamduna lek don kamlay ka jutang ka baar ngan ong nakani kaktin lada ka jutang ka barim kamduna le ayu ka jutang ka batamay. Naga taga daw sa ong adakhat ka bapra tangin ni puli tertere gani hadu adakhat ka bakhat lai uong no namar habashem jingduna ki uong hakmi kisngi ki wan ong utrai bangan penlong ya ka jutang ka batamay bal ka ying Israel bal ka ying Judaro kat bakum ka taga jutang ya ka bangala penlong bagi kapajong ki ya ka taga sngi ka bangala putin nagakti nagakti ki ya ka banyalam no iki naga Egypt na bakim semiyay ne nga bahay kita kaktian kakran gi kon Israel gi bami no Egypt upan lang ka jutang ka babano Moses
uang kamlo uang kat bakum kata ga jutang ye ga bangala pelong bat ki kapa jongki ye ga sngi bangala betin na ga kti ye ki ye ga banyalam lo ki na ga Egypt nabakim shimyai ne nga ko bina bat ba ga kti nabakim shimyai ne ha ga jutang jonga ngati ngala le lenda de ki ong try nabaka nigalo ga jutang ye ga bangan pelong ba ga ying Israel hadin ga sngi ong try ngan bu i hukum jonga ga jingmot jongki ba di donot jongki ngan thoi ki ngan pelong ngan long Blei jongki ba ki nong pai lang jonga but weipu wei baro unikai la paramanjan una mikai la paramanjan but weipu wei baro ya la parada ga bang tu itu itrana ba baro ken itu ya ga na do berit tamado bu kraw tam na ki na bangan isen e ga jingle boman jongki ba di pop jongki ngan am ken mau Shuh dakaba ong ga jutang ga betamai ula pelong rim ye ga beningkong tiketa ga benang rim kala nang temen bat kala jandu no hang ni ko ong kala jandu no tin English ko ong obsolete ka ba mut kam dan kam la tri kam Shuh tekadau nga kwa ba Jingaiei ha ba pipule Bible if you ang rong shiga Jingaiei Pia ban so tho ba phim yang sho ga hok la jong re fi yo ye ga Jingaiei jong ga hok jong Blei da ga Jingaiei la fi rong shiga Jingaiei pia ban so tho ba fi yo rong shiga jutang ga bat mai kani ga jutang ga de ga bo Blei we te tang ba lu Jesus Christ mdai bat phi mdai ban ga ban ga ni ga jutang ga ba khamba kani ga jutang ga ba khamba bat la khot yu jisu uksiang jong ga jutang ga bat mai tekadau ni ken ma wi gane ka jingyap jong jisu ber ga jingmi pat balai pim perkhat igane hang no piang atau bidang pengsan sai ga ta ga ba ka balong ka jutang ga berim ka bau jisu wan khnang sene ga perthai banong siang jong ga jutang ga batmai hagan ur kom pi piang ini uksiang hato ga jingle jong jisu baniap lo ga ding fna banai ti la ga jong ga jingem ban kordit katto ban sha i ga to ga jing i benye ga jingle ran bat ban it la de hadu ga jingyap ban penjaw ga snam baun mi pa na ga jingtap ga bor ba ga buram hato ka ta ka de ga ba duna bangidang laban bangidang ye persyangi ga ban ya atlang bat ga jutang ga berim kalau nang ga bakhandai Hebrew ga khat bakhat san gong namar kani ulang uksiang ga jutang ga batumai bahabala jaga jingyap ye ga ban siuspa ye ga jingpalat ki ba po ga jutang ga baningkong kita ye ki bala khat kini opdiang ga jingkulan na ga benta bam jukut namar habadon ga testament gamut kani ke jutang ga batumai kala dei ba unda yap u bataw ye ka namar ga testament ga don bor ba jaga jingyap minnu ga don bor ba dang imutaw bataw ye ka takadaw sekeren ni ye ga jutang ga ba ningkong don kam na ga snam ke jutang ga ba ar ga ba mut ke jutang ga ba tumai kam de shoda ga snam rat ka de ga snam ga jong Jesus Christ takadaw ga kwa ba pin sngo tho ba pinum shukran ga Jingaiei ga rukom ga balong teng shi kren ga Jingaiei klem sngo tho Kenmau abang irung siga Jingaiei. Ngiyo rung siga nega jutang ga bakraw palat. Kapam dan siya nega way paga jutang ga bakraw kat kane. Bat kata ka nega jutang ga Blei wite baru Jesus Christ. Ya ka bala khat ika ka messianic covenant. Ka jutang ka jong Messiah. Ka balang ukures. Kon jong Blei beim. Blei lete daka bau syai ubuniap penjawi ke senam bat kene de jutang ga betama ngi sheme ga jingkawai trai malang por ngi bami kupu bangi di gom so wan balai namar ngi yang aga jakaban kin mau bangi yo rong shigene ga jutang ga betama ka balang ka Jingaiei ga jo Blei
ngalingo badan kibriu kibam da shim kiai gini gi snam ga jaulo Jesus Christ kalong ga ege ba pimla shuban mudur la drain lut ege snam na ga met jaubar balai nama ga snam rat kabala le angtai ga kitab jo Moses kam dan ji dei shubaru blai shisen yapu jisu la penksan ni ki bobon tang shisen kinya yo Jesus Christ halol ga ding na uba no ege pop jeng ki bobon badai na ga daw nga kerpat ipi gi besngap yang ngamen da gesngi tongin penihar dori ga nega Jingaiei ga jo Blei tongin penihar dori ga nega jutang ga jo Blei ga bolu te baru Jesus Christ tongin kain kor ka da ga banginang baniang ga Jingaiei ga jo Blei tongin tan biang gi briu shi ga jutang ga berim tongin pa gi briu gi ne le biang gi ba mla shu ga bakin penksan ila de kama jo Blei Wali wan rashu igi briu shiga ju biang ga jingtim. Wali yalam biang igi briu bikin long merau biang ga lingkor tung ga jinglau merau ma ong was pol shigi galtial nang besan de khot beningko. Bi kai biang igi ba palat ye ga baki briu kimla. Blei de boba. Blei de krau. Udan ga donot man perkhat ingi kham tam ingi gentle. Mengiyo ye ga nega Jingaiei. Mengiyo rong shiga nega jutang ga betamai. Ngiyo ini ke hok ke jong Blei day da kata ke Jingaiei ke bau Blei ula aingi leng bau Jesus Christ da ke Jingaiei ngau ye lightly ki nongrim bangin sngot ho bangidan apa ke Jingaiei ke jong Blei beneng kong ke ke hok Blei ke bar ke ke jutang ke betumai ber ke balai ke ke balang ke beshisha ke jong Jesus Christ fi ngakwa nganda pensyai gane Bahabo Jisu uong haga gospel ke jong Matius. Kelenong ke bekatan rio. Uong ikini kiktian. Ngaru ga ong amed khat bekat perang pule. Bamelong Petras balalor mau siang. Halor ni mau siang ante ke balang jonga ki kredop jonga dujak kinom laika. Ngakwa aga ni ke por bangan penifi. Kani kektian balang hang ni ke bau Jisu kuran. Kani kektian ke ba dan ke jingmot ke bejeleo. Wong yu Petras medai tangu mau. Hari alor jong ni mau siang ante ye ke balang. Bat ki kredop jong ke dujak kinom la. Kaya ni ke balang fitip. Ke balang kektian balang ke wan kektian iglesia ke bomot. Kita ki bala mi no. Mi nei ki bala mi no na ke jinglang berim. Ki bala mi no na ke tu ke jinglang pertai. Ki bala mat yo Jesus Kristus belong siang jo ke jutang ke betamai. Bat kita kidei ki khat ha ke balang ke met ke jong Jesus Kristus. Banda habau Jesus kren ye ke balang ukuran ni kata. Uklem kren ye way particular denomination jong no. Uklem kren ye ke way ke balang jong no. Ye tu kerteng balang kerteng niam jong no em. Ukuran ye ke balang ke besitlup. Ke balang ke jong kita kiba Blei ul sius pada ke senam ke jong. Bat ngesngo kuman ong hagi ni ke por. Bide pintip balai ngitlot bor menta. Balai ngimdan bor hagi ni ke rigi jengi. Namar pangiyo iba de tang ibalang jengi. Bangila ya ka bangin le i gani ka pertai. Pet nganda pule fi ya jing tho ka jong wapsul pol uang kumno. Sngap ngan pule fi na ka shiti ka jong wapsul pol kul nong ka balai. Le si kani ka day ka bang kwa Jingpynshai. Namar kani ka daw. Ngau pol nong saban di Chris Jisu na ka bantay jaw pi ki gentle. Lada shisha pi sngo tho chupang ka Jingpynshai jong ka ta ka Jingaiei Blei kani ka ktian ba ong Jingpynshai ni ha ka ktian English ka ong ka dispensation of grace
lada pi shisha pila yo snow shapang kata ka ya jong kata ka Jingaiei ke jong Blei ngan pule kumta ya ka bala ai hanga na ka bata jong pi bada ka Jingpynpao la pentip hanga ya ka Jingmayan kat kumbala tho menjua kendiat ken kiktian tangan pule Shuh shkhmat nama bayo Islam sengap dekat bandrio bagi gentle kilang kinong yo pateng bagi para dekat na kata ka met bagi no bentar lem na ka jingkula rahu Chris Jisu da ka gospel ya ka bala pelang ingau nong peniai ka bakum ka Jingaiei jong ka Jingaiei Blei ya ka bala ai nga ka bakum ka Jingtrei borba ka jongo hanga ke nyu ber khamret ban ye ki baret tam na gi ru khoi baro la ai ni ka Jingaiei ya ka banyala bagi gentle ya ka Jingkenrei spa bamla tip Shuh ka jong Chris ya kapan pensil tu igi beri barok ke ai kalong kata ke Jingpynshai ke dispensation jong kata ke Jingmayan ya ke bala buri na bam jukut how Blei bala pau iki ai barok ke ai kata ke Jingmayan ke bala buri na bam jukut habau Blei ula pau ula buri ikan na bam jukut habau Blei ula tau iki ai barok kenang manio pentip mentah ke Jingpynshai da bat bai kata ke kenang manio pentip mentah ke Jingpynshai haki bor haki jaka beneng da ka balang ia ke Jing start ka bon sertap ke jong Blei snow si banong bangi interpret ia ke ni ketien ka bau pol thong ni bangi wanra she balang jingi she local church jingi she denomination jingi she tu ikerteng balang jingi nga kwanganong ipikani ka bo kuranu polwang kanang mani open tip mentah ke Jingpynshai kamot kita ki mensim baman ki bor jingdum ya kita ki bat ya ki bor hagi jaga benang kamot kita ki mensim baman kita ki bor jingdum ki bele kat ne ka pertai wong da evitip data ka balang ya ka Jingstan ka bon setap ke jong Blei da ka balang jong no ngam jis ngotanat igi brio bagi keren palat dia balang le jong bagi pengsan ye balang le jong nama pimla le ai dei balang jong pi ka bidon man le ga ba pisngo tho ba bidon benta hagani ga balang ka ba Jisu le seng kata ga dei ka balang ka bakidon ki brio ki bala IT le dei ki bala mi no na ka jinglo pertai ba ki bala site ke senam but hangtangi along the way but hangtangi la ia ka ban penpau ia ka jing start ka ba bon setup ka jong Blei shagane ka pertai ngam krenang ne bangim dan kami ki local church bangim dan kami ki jaka shakri mole so to baklai kata harela da pi perkhat bertang i balang jo pi ila mane ye pila po ga jaka ga pilong limited pi bo pot ilade de ne kata daw ngakwa agani ga por ba pinte mentangi dan hakani ka balang bat ni kwa Blei kwa ingi bangin sngot ho bangi dan agani ga balang tangan si puli tangkan diat sepule mapi nama ngamyo si sibon ka por Hebrew nang ga bakhat ar khat ga bakhat prawang namar pim simlawan ulum bala ban taba bala ing ga ding ga jingyong ga jingdom ga eryong ga jing sawa ga turai bar ga jing pertagi kitien ye kita bala yo so ga lekar pat ba ga wairu ka kitien banom kren ga wai ga kitien sho ki nama kimla sha ken ye ga bala hukum wala da umran uktai tulum len thamiu snga bangan pure wong kumne ngan pule nagan khat ka ba afoi wong kata ga jing ipa ko lalong ka ba itieng kata khat ba Moses wong ga shep tieng shika de bat nga knyo snga ba wong phim shimlawan shu how taw lum Henry pilawan haulum sayo naga nong ba Blei ba im haga Jerusalem ba kunja beneng hagi ba bon pat ba ki angel ki bamla nyaw sho haga jingi seng ba jongka balang jong ki bala kaneng kong yagi bala thor tenga beneng hau Blei nong bishar ki benriu baro bari ki mensim ki ba hok bala penjanai bau Jisu siang ka jutang ka ba thamai bat ka snam ka jing senrej ka ba krenik eki ba khamba ba ne ka jong Abel kan mau ngila wan ha kata ga balang ka jong kita ga bala khaning kong ka menta ngi don lang ha ga met jong try ngi try la lagi jong ki balang hare tong in tip ga ga wai bada ka balang jong phi jonga ngimla ban pen khi lut ye ga ga perthai kat ne tong in sngo tho ye ga jing sngo tho bangi long ha ga met ga jong try bat bangi no mi kren ben yi we hare bangin tip bangi don apo ga ga balang ga balong
ke met jong try ke jong gibala khan kong ki jong Jesus Christ tengin duai bo Blei un pelong bagani ke jingi kai jonga kan ya rap yu pi ba pin so tho ba pi don ha ke jing ai e ke jong Blei try nge yang nang ne Blei na duai ba kini ki light li ki nong rem ki ba crow try ki ba mela ai ngi ko hok ko jeme de ke jingai ki ba mela pelong ila di mela siang jo ke jutang ga betamai bat mela pelong ngi bengin don lang ha ke ne ke balang ke jong gibala khan kong mat ku try a bleng in yang in shakri me apo ni ke jing ai e da ke jing sngot ho bat ngin shakri me ko pa try ngi islet sheme ke buram agi ke teng do jisu bena nasret ni duai amen bat amen amen bleng ku khui fi ku bleshmon